nila seng ya ka hagasnem syah ar hajar khat khandai hagasnem ar hajar khat khandai but ka village organization jangi menta kala ya lenti lakomba south li kisnam tep ding jo ka jingya lenti jongka you don't have deng shibun kijing shibun kijing kelan ki bangia kendu kum ki kenthai ite bangilong ki kenthai ki babun kam nadu nala ki jong ki yeng ki stem ki jangi shiki chakatre ki chakabala ki jangi bat kum ju ru ban penbet penbiang na ka benta ka snong ka thau bat ka imlang ka salang te abangila yarai lang ban seng ya kanika village organization ringkat ka jingyarap jongka NRLM nang teina po umsning block tingi das ngau komen ba habdeng jongka jingya lenti walangi kendu shibun ki jing bombet ki jing bombiang habdeng jongi kum ki kenthai penban ni aingo yo blay ba kanika por komentangi long kum ni kumangilong bat ngidang la ban kiu bat ban yat shakrang dia kabas dang jongka bangi seng ya kanika village organization ngidon tang pratli ki SHG banda kini ki pratli ki SHG milala ban pin kha sa pratli bat kilong khan riu tali hadin nang tang ila ya lenti sakat tu kat ni bat ila yo ru ban pen kha sa atli ki special SHG ka ba ngila pen form kerpang na ka benta jong ki riutamen ki badon hapo ka snong ka thau ka jangi debat baro ki SHG hapo ka snong jangi mantangi lalong khat pra tali ki SHG ting de ayu shayu blay ka jing don ringkat ka jong u ya ka village organization jangi te ko bangla ong ba deng ka jingya lenti ka jongi ni don hapdeng jong ka jing ka jingya le tingi don nilayo ya ka office rekam ka jongi hangtei na ka lingba ka NRLM nang tina block kubju ru ka jingya rap jong ex MLA jongi te nilayo ban pentrekam hapo jong ka ka office den re hapdeng jong ka jingyo jong ya ka office ngidang don shibun kijing tuna kijing bombet kijing bombiang hapdeng kijing trekam ka jong ya ka office te kum kadak banakan yayasan village organization ngidon kami phi doctor tina kalian jong ka organization ngilapen create ka memorandum bin po akhmat jong phi ba phin pen tracy tamlang ban pen ban pet ban ikersenran lang yangi kenang ba ka village organization jongi kandang kiu shakrang dia kene kapor komentar ng subhaban khot ya president jongi Mrs. Brilda Lakyat ba in subhaban IT kene ka memorandum ha doctor ngan kulay kene ka memorandum kabangin Aisha doktor ibalongi MLA jongi to hai Dr. Celestin Lengdo MLA Umsning Konstitusi Ribuhai District ka subject kajing kerpat ban penyo skim ya kanang yayasan village organization Saulum sar katkum katay ka phang balak kadaw haneng ni kum kanang yayasan village organization Saulum ni wan hakmat kaburom basbun jongphi baphin sngob ha ban thaulat ban penmang skim na ka benta kanang yayasan village organization jongi kabadan hapedeng shibun kijing duna khamtam hakapor ba penlong meeting kumba kalong hadu menta ya ka annual meeting ki training bat ki social audit jong ki self help group ki ba don haka umsaw khwan laju khot ban penlong haka ying village organization Henry habangi syam kijing habangi syam jinge pat kalong ba ki shuki ban shong nim don bat kum juru ngisyam kijing kum ki kenthei ban penyo sngolut haki member hakapor bangi ajing kren namar baka PA system nim don ngim pat don namar kata ngi kerpat red hakmat kaburom basubun jongphi ba phin sngob ha ban penyo scheme na ka benta ki PA system bat ki shuki ki balong ki jingdon kam ba hakmat na ka benta ka BO jongi ka jingle subun jongphi nin yai perto shi jundom ya ka jingle subun khublai shibun nai president Mrs. Brilda Lakyat by secretary Mrs. Wanterli Warjri tangkine khublai shibun
Ke keningan IT HI MLA jongi.